Kejing kan Hapdeng kejat benriu Khasi bat ki Karbi haka Shillong Lapangap kala beteng biang haka khandai tarik urisa arja arpsan barhaga nik Huri Hura Uwei ubriu ula no ela kejong kejing im. Katkum ke kubur nau SP ke West Janta Hills District ujakpal sing Dhanwa ulap ong baka nik kejing ja kala ja haka por baki nongshong Shillong ka Lapangap kidang penlong ya kejing ot kaba haka te ke Shillong haka jing don lang ki bor pulit ke Meghalaya bat Assam. Henry kalami kejing Huri Hura Hapdeng kini ki arjat benriu ki bana ka te ke Shillong bat ki bana ka thain tapat jong ke jela Assam. Laong bahaga ni kejing ja Uwei ubriu ubana ka jat benriu Karbi ula no ela ka jong kejing im yakaba nakaliang ki pulet ki la pentim ba kejing klat no jong u ka dei namar kejing Huri Hura Hapdeng jong ki om da ki wei pat ki daw. Laong bau ni ubriu ubla klat no udeu beli thu kerteng kum orivel timung 100% senam karta ubana ka Shillong tapat Karbi anglong. Bat namar ba kejaka kepala ja kini kejing ja kahap hajela Meghalaya na kaliang kipulet kila register mukadama har natiang police station bat kum juru ya ke ijahar kat kum ki kendon bapher jonga BNS. Tem. Tei polisia igre na. Set tiar gas lalu. Lấy con đi. Ở trong tăng cái lăng này lên. Trong đâm tăng này lên. Nyanyan terus nam jom. Benyar suka, benyar. Kedok tik hadap tu. Teste. Kapan kedong hat. Tia em ngawat được, tia ngawat được. Katura deten gisna. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya